Ka Salm kaba 84. Ïa u rangbah jingrwai, ha ka Gittith, ka Salm ki khun u Korah. Katno kiba itynnad ki tabernacle jong me, A Trai ki paid! Ka mynsiem jong nga ka sngew kynmaw, hooid, ka thrang ïa ki phyllaw jong U Trai. Ka dohnud jong nga bad ka doh jong nga ki ïa kang ïa U Blei uba im. Wat u sim ïing ruh u la shem ïing ha lade, bad ka lyntait ïa ka skum ha lade, ha kaba kan buh ïa la ki khun, wat ïa ki duwan jong me, A Trai ki paid, u Syiem jong nga bad U Blei jong nga. Suk kita kiba shong ha ïing jong me kin dang ïaroh shuh ïa me. Selah. Suk uta u briew uba ka bor jong u ka ha me, uba ki lynti bah sha Seion ki ha ki dohnud jong u. Haba ki ïaid ïa ka them baka, ki pynlong ka jaka umpohliew ïa ka. Bad u slap uba shuwa u tap ïa ka da ki jingkyrkhu. Ki ïaleit na ka bor sha ka bor, uwei uwei baroh u paw ha khmat U Blei ha Seion. A Trai U Blei ki paid, to sngew ïa ka jingduwai jong nga, to shahshkor, A U Blei u Jakob. Selah. Ha khmih, A U Blei, uba ka stieh jong ngi, bad to khmih ïa ka khmat jong uba la sleh jong me. Naba shi sngi ha ki phyllaw jong me ka kham bha ban ïa ka 1000. Nga kham sngewbha ban ap jingkhang ha ïing U Blei jong nga, ban ïa kaba shong neh ha ki ïing jaiñ ka jingbymman. Naba U Trai U Blei u long ka sngi bad ka stieh. U Trai un ai ka jingaiei bad ka burom. Ïa kaei kaei ka jingbha un ym khang na kita kiba ïaid beit. A Trai ki paid, suk uta u briew uba shaniah ha me.